Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba apanya sings im ulaong baga jingyalang bat kinong yalam ka Karbi Anglong Autonomous Council Assam. Kadai banya thir halor kilat kilinti kumno ban pen im bat penne pensa ya kiriti dostor jong kinong shnong kami galia bat Assam bat kathan shatei lami ingi baro kawai. Hene ka step kinong yalam ka KASC na do Member of Parliament ka Karbi Anglong u Horan Singh Be u CM ka KASC u Dr. Tuliram Ronghang lembat khat arngot ki isi ka council kilawan ban shimenta hagani ga jingyalang ban yathir halor ki sinjam ban penne ya kariti dustur bat ga jingshong shangan ki brio hakapot Meghalaya bat Assam uba penne sings em ulong ba hagani ga jingya kendu jongki menta kasngi kilayo ru ban yakran habade bat ki kam ya pan betpot hapdeng ga jala Meghalaya bat Assam ha block 2 kidan kumba ar phaulai tali kishnong khasi ka KHADC ka kwa ya ka jingya trelang jong ka Karbi Anglong District Council Kibrio ki badan hakiti ki than kimdei ban sha panwit usi am ka karbiru ula kubur ban ai ka jingshngan yaki khasi badan hangte Minta ka step kalong ka AK ka ba sultanat ingi kum ka KHDC ban pentip ba ban pentip shiki pai ba jong ka ri khasi bro kowe ri khasi jentia ba marmar ni la yo jingtip ba nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hapo ka jingilam jong CM Dr. Tuliram Ronghang ringkat bat ki EM bat kumju ki MEC ki badan kumba jan khat saungut baro ringkat bat u honorable MP jong ka Karbi Anglong u Mr. Horan Singh Be ki wan ban ya kendu yangi minta ka step ni po office rekam jong KHDC te haka ni ka jing kendu kidon artli ki kam ki bangya kran sami ba kawai kalong ba ka jing yadai ka jongi ka KHDC bat ka KAC kan yai beteng da ka jing sku jingmut kumno ban yo ban ya trailang da ka menta ban penek pensa iki riti ki dostor ki jongi da ka bangi hab ban yang teli bat ni long kawai hakmat ki sokar India khamtam kuman shipen kenmau ba ka than chate lamingi kini ka North Eastern States ngidon kumba shipho teli ki ADCs lightly hajala Meghalaya lightly hajala Assam lightly hajala Mizoram bat kawai Tripura te menendu ngai kendu ya produce de Parma bulong chairman juga Tripura party hapo Tripura di babat ya ka borsen syar hapo Autonomous Council hapo Tripura ilai keren bang ide benelong teli ban yakun na menta kanu ka jing let's say ban yakun lang ringkat ka jing ya don lang jong baro ki Autonomous Council hapo ka jela stay lamingi totally kini ki Autonomous Council bangin penklan ya ka nongrim ka jongi ban penek pensa ki riti dostor ki bangi dan alaki jong ki council ka baar pat mentat ni yo ruban ya keren hakabede pat ka jinglong jingman hapo khaput border area padang ka jela Meghalaya ba Assam kumba phi yi ba ka jela Meghalaya ba Assam keladan ka jing penbait bandan nak kini ka jing penbait pun bat ka benta ka beningkong phase 1 keladan benta kelaya ke phase 2 bat hakani ka phase 2 kiladan ki regional committees na boro arliang ki state government Assam bat Meghalaya bat habide ki regional committees nakaliang jong ka KHDC rukni dan bentala kumkit khat de kani ka benta ka baar ka don ka jing penbait put ka bayadai bat kani ka than block 2 bat kiwe chaka de ngi suthu ba kishnong khasi ki babun hapo kini ki chaka kidon bat tang masin shimti ya kani ka isi bat mairu hadin tang shitayo ila lek penjingo ibai ba jing shite ka shno hakini ki chaka block 2 kidon kumba arfulai tendiki kishnong khasi tinggal layo ben kendu ikirang ba shnong layo ben kendu kini ki nong yelam shnong kiri rang ba kilong kme
Te nakaliang jungi ngilai keren sani mentak ba ngikwa ka jing trelang bat ka Karbi Anglong Autonomous Council ba kipai ba jungi kenemdei bersya penwit kenemdei bersya pendek hakalik kawan hakatrei kerta hakarep karyang bat kiwi pentah kakai petek. Dan nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council lingba CM la pular ban ai ka jingi trelang bat ka Hasil Autonomous Council ban yadai ki beri jungi hak tu jaka bat benam dei penwit. But ka blok tu ka hap babon let's say haka ka area ka ba ngia dan jingi penbait lang bat ni ka HDC. Te ka blok 1 pat kala hap Shaka Jaintia Hills District te kala hap haka jurisdiction jong ka Jaintia Hills District Council. Te wat lah kat taru namar bakidei ki parado prosnam ki jungi ngila pensuang hiru ba kitu ki jingja men hakane kibam internet kibam sutenat bat nakaliang jong ka Karbi Anglong Autonomous Council du kila smokia kata kin simkia bat du kin yo bani trelang bat ni nang takasuk kasan ka baha kamya jong kitu shnong hakiki caka de kini kidiki arteli kiba yo bani keren habide ka jingwan jong ka Karbi Anglong Autonomous Council hang ni po ki sini taksmi.